Kabuk Pales Kawan Rashapi, Yaka Kodyara Papura, Ka General Studies Pepuan. Pinkeng Aktiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum ka MCS, MPS, Bat QA ki Allied Services. Kat kum ka syllabus, but to my tam, Jong ke MPAC, Araja R4R. Pila ban yo yeka, na kitukan kot paro ha shilong. Manta ka sengi layo abon ya kren bat ki nongrep jong ka shnong mau kelon ka shnong ka bodon hakitan langdong dai ha ka bakila kren Bynniaw namar bawat la ka surok ka ladon henry hadu menta kadang long ka bakhoru ko ram tang namar ka jingbam shimkia jong ki bo sarkar hawat ka jingbam don jong ka surok ka babyang ka labo ye ki pai nongrep ha ka jing e ka bakraw kham tam lei ha ka bai dei bat ka kit ka ba tungin skap menta ka e ka bagite ki nongrep ki don ban ong to ba phia wan nei kumne phia bat laki wat prat kumne prat lengka pralangka hai penjang te phiso kumno ka be de bakne ka surok tom de ga manamar ka jing de jing weng yi gon surok mlat ban de bestu te kat kum ka jiktip nyok phi balai kane ka surok ka slam kumne tip dia kata de Islam lo kumno nirung tip ya ta te haka jing seo nyok phi ki nongrep phi seo stom ne kumno haka jing bom don surok kumne stom na mar ngi sene no kundong jung sene de na mar kem don ka surok de ngi stom na mar hagi jing riang hagi kumno tem haka mai ka je haga balaga sing haga stom haga yude na mar don ka surok de ngi be stom be jinjar namar ka surok long kumne de ta kane ka surok ka sedang nang no kane ka surok ka sedang na mau diang hadu mau kelon ta la don surok de ni be stom kham tam hai jing stom yi mar jong rep di ben dei jing dei rusya rang do ni be stom ke kam don surok